Khublei pi paralok ki jingam ta kasing hakan ki jinghikai jungan ai pi ki pratli ki ki baton kambhai ngi kumno bangin snengin ngin tiu ki khun jingkren bangin la ban long ki mi ki ba shai hakaba kumno ngin pen hek ngin pen san ki khun jingkren ba kata ka ki ba ngi kwa ki bakin but hakaji ibjong ki shisha kin long ki bo orlo but shisha ngan ong pi ba lara pi bot tang lai lani sau tali na pleng jong ki hikai ki ba ngan sa ai pi men takasngi shisha ngan ong pi ba ki khon jo pi kin salong ki khon ki ba job kaban kong ngan ai kar tenge ka no abuse lani what you let thambor thana hayinga samjepi nando dangret lada pi nam thambor ki khon jo pi la bha ban hikai lani ban pen bet lani ban discipline ba ki khon jo pi ki khana ki pe yangi lada pi long ukpa lani ka kami ki ba shu khunyum shu thambor lani shu kan head shu perta hayi ngasam jepi ya ulok ani ya galot jepi ni fipenon kam ya kikintin ki basnyu ukhna upet ya kata bar kata kerong hapo jong kata ka jimut ka jim perkhat jong uperkhat ba kumne dak bale kumne kita ki ki banga kwa haga jim jenga shishakin urlo kumba philong hayeng kumba phiyakran bat ulok ni bakalo pi kum taro hi khon pi kin yakran bat kita ki parlo ki namar kata sanget no ban ethambor lani ban kran ben hayeng asam pi namar ke baro kasdang shwa nei ukna upet wat ya ke baritam kabaki kimi ki pa kile hagaji imjiki wat ki kana kibadang shisnem lani arsnem kiba hakajing iyo pi kiba shuthia bet kiba hakajing sngewthuh pi kimtip rukom Henry ngan pi ba kita ki khon pi ki sngewthuh haba ki kimi ki pa ki wan haying dak rukom rung jong ki haying ki khna kila ban sngewthuh ba ki kimi ki pa jong ki men ne ki sngewsi la ki donni kata ka mut ne hato fi stress ni pikmen ki khon pi ki tip ba pdiang shudap ban ki tainia lani pi sngewsi pikmen but haba hiwan na ying khawai pilong ki bruk ke bakban ki khon pi ki tip kata ki kena ki long sensitive ba but ki bot ya ka ka bagi kimi ki pa jo ki kile kumta ki kimi ki pa ki deishwa banle ya ka ni ka lada pi kwa igi khonji pi bakin long ki ba jamnot pen ya kata ka jamnot jong pi hayeng hasam kumno pi kren what ju kren igi kintin ki basnyo nang ta ka benta ka ba are building a trust and a connection kalong ka badon kambha bante ya kata ka jingshania lani ya kata ka connection bat ki khonjo pi what ju kren than ya kita ki kintin nga kat manga lani hakten English kiong u capital I kat mangate omdon shu ngatip lot yaki baro lani wat ju pen betan lani bishar than yaki khonjupi kumno bakin riam kumno bakin snat ya usnyo jongki ngi shupun be bat haga jaka bangin shupun be haga jaka bangin correct than yaki khonjuki connect pen ban berki bat pinyo kumno phila anpun urlong yaka ka ba phikwa haga jim jongki halagasngi kali yaladi yakani ki jingkali katno kata ka percentage jong kata ka interaction lani kata ka jingkren jonga barki khon jonga ki balong banga pen bet lani ka banga korak barki lani ka banga korak yaki bar katno percentage na kita ki ba ngakren barki ki ba ngapen yasno linga baga nga connect barki ka jingmut jong ni kentin pen yasno lani connection kala bande lynba jong kata ka jinghikai bagi khonjbi kala bande lynba ka jingkren ka jingiathuhkhana lekai bagi khonjbi kat bakum karata ka jongki share barki ya ka jingshem jongpi but airu yaki bakin share ya kata ka jingshem jongki ya kata ka jingsngau jongki klem da bishar ya ka jinglong jongki ya ka jingsngau jongki lada ukhana ngani thopi unsngau shngai unsngau save barpi kumne kin share ya kita ki baro barpi kinam thok epi kinam shukor epi kinam bure rukom napi
pitip ka dau jong kata ka jing thok ka jing syukur ka jing bure jong khun jong namar ba kiting kalak banle urang ba lani ukhana kani ka ju ka polisi lada ubri uting bure bat im lagi tin japi ka jing shenya kalong ka bakong san pha wat ya ukhana ubadang shisnem ro lada fi ong ki khun ngan sawan hadin shigenta lani ar Henry teng hado shiteng skiro ngimpat wan kini pilawan ong kilong ki eki kibarit Henry ki khanglat ya kata ka jing shania bahkan san ha ki khun ki jongi nakabenta jongi kumta nado matakaski kumba pikiran kumta ro fiteban le nangta kabenta kabalai relieve stress kaya ka jingmut jongi ni kintin relieve stress ka kina ki khana ngan ong pi kimla ban learn lada kidan haka stress pi ka jabeng jong beriu kadan arbenta ka lower brain but ka upper brain haba ubri ukmen sngewbha kata ka upper brain jong kalong aktif ba but haba ka aktif kita ki kiba ukren kiba ule ka nesa hapo jong ka jimun ka jimbra khaju andre haka be pakaliang lada ulong tense lada ulong stress kata ka lower brain jong kalong aktif but kumni ka ka ba learn umla ban kan mau ya ka haba ukhna udon hapen jong ka jing ka jabeng jong ka rung no sya kata ka level jong kata ka brain jong but kistang ban kata ka lower brain jong kalong aktif ba kumta lada pi persyang ban hikayo katno ru ukhna udon hapen jong ka stress kimla ban pulikot kimla ban le bha ya ka kam but kala ban dibaki samthia phi mai ki fi kan he ki fi le kham tang ki pisning ki pateng fi punish ki namar baki samthia namar bakim la an pulikot fi berngam ki kane kanang penjur susu e kata ka jingkhuslai leni kata ka stress choki markum ne haba kata ka jingkhuslai kanang jur kata ka learning leni kata ka development center jong ka brain jong ki kanang troin bar kanam trekam shu kumta lada ukhna stress nengkong shwa yerap yaki bakin long relax penduna ya kata ka stress changki nangta sa hikai pat yaki an kali pi ya ka we ka jingkali kat ongot na brand jong pi ki long kmi long pa kiba pensange ya kata ka interest lani kata ka hobby ka habit jangi khon jipi ha ka por baki yela exam kala pendim exam metric ha ka por bangi le metric yang khon phim di jude ban le kai bol ne phim jule ban le kai penban ka jing sngot nat jongki ka long ka beton kam ha kham tam ha ka por baki le exam namar lara phi pule pi haban balance kat kum kata rajur ye kata ka jing le kai ka jing pule kot mar ka jing tri kam hai kum tha sngewbha lara phi kwa iki khon jibi bakin le bha ki haban long ki basuk bat ki ba jai om ki ba stress kani ka stress ka pensnew ya kata ke learning capacity but kata ke memory center jong ke jimut jim berkat jong ke brain jongki lada ki khuslai ka ka baki pule ka baki terekam kanam ne slim hapo jong ke brain jongki ukhna umla banang lada fi thapi lada fi ongi u le khambun le tange ken rung sha kata ka cycle jong kata ka stress but kat ka baki pule kanam rung shu hapo jong ke jimut ke jim berkat kumta persyang ban aktif ya kata ka upper brain jengki om ya kata ka lower brain in poisha ka benta ka basau understanding their emotion and stay calm lada ukhna uberngam ubersit ulet thlia uyam udukhi leni uthia hamadan ha ka porba udawa napi tantrum ki ong tem parang ha kata klimat ukhna kata ka lower brain jong utaw khna ka trekam kim sngewthuh shu rum lada ki kimi ki pa lada mangiru ngiriak berkata ke jingle jengki mangiru kata ke lower brain jengi ketrekam hangta boom kitengku lower ka pateno kam trekam rum but kami ke jing sha shop penban khamakha utau kana phimla ban be rum penban kanang kham snew shu but hakum kata ke por ke ka bagi kimi pa kiton kampan le kalongba kin persangkat kebala ban operate ya kata ka upper brain jengki om ya kata ka lower brain ka upper brain da ka ba ong upper brain kamut ba
bakin long kiba jamnut, bakin long kiba jai kiba sngewthuh ke kiba jiang ne balai file kumne balai pikwa kumta pikwa ayu wan nom le lada phim tip ke kiba phidi ban le sngapchar ukhana unsa sanga an berngam leni unsa sanga ban le thlia yapi Henry lada ma phiru react katkum kata ke reaction ke jong kumba ka science ko ong to every action there is equal and opposite reaction kamut ba lada phiru yele mbatki makiru kin yele bat phi bum hangta kan sepat maka bar haka bakhado kan jing le rain barabor kan long jong kimi kipa berkumta kimi kita ki drama ki balak phojat sagwe hakapor bagi khna ki sngeusi kidon ya kata ke emotional feelings jungki ai kerteng ya kata ke jing sngu jungki lada khna uyam klio khun hato fidom balai jia ayu pi cuba bentak ki yesho bat ki paralok jungki fiong pi yesho bat uparlok jungpi hagat kapor ba pi yesho bat uparlok jungpi pi sngu kumni kan terikam hato kani ka perthe kam pentri kami ka prinjuki dak balik kumni kan engage ta ka prinjuki nang ta ka banta ka basan be a role model kimi penia yala ka jong ka jinglong ka jongpi ka jingthok jongpi ya uparlok jongpi chumta ufoni pi ong pi sngo thait ban libat u pi ong ngam sngo khlan lani ngabon kam tang ban lait ban ye kandu padu tau parlok jongpi padangta pi ong yi khon pi khon pindi ban thok ban pilai pen ilupa ya kata kanuksa ka bas nyu na ngam ta jiki khon pi ukhun unom le ya kata ka ek ka pi hikai ubon le ban ang ta fi ong yi khon pi khon wale kumta henri ma pi hi pile kumta tukan ma ye gane bagi khon pi ki pe benya ya ka ek ka pi le om ya ka ek ka ba pi kren menta lada pi dom bat pi lek cakwe per ke kamera bat pi penjajai ladi pi rimensin pi penhir mensin bat enda pi long jajai pila penhir ya mensin ju pi wan pi pan jingkren bat kita ki beru ki bapi ya dom ki khon ju pi ki pe bana ki pe benia ya kata ke jinglia ju pi children don't learn from what being told them, they always lead from what you show them. Kinam le ya ke ek ba phi ong ki henre kin le ya kata ka ek ba ki yo I nang ta ka banta ka ba henru be consistent habang ong consistent long batista ke ek ba phi ka ki kam chimut ba phim de ban discipline ki kam chimut ba phim de ban mai shu ki khon ji phim de shu ban hikai ki khon ji kata ngam ong henry fi haban long ka ba yene I haban prishta me ki khon ji henry ngim de ban sho ki ban phi ban bo ya uput kane ka ba phi ban le kane ka ba phim de ban le clear understanding boundaries ki khon ji kane clearly phim de ban le Henry to le ya kane klem da sho ki khon ji phi de ban pan sha ya ki ya ka daw bale phi khang ki ba ken le ya ka ta ya ka daw bale hal ka story ka ban hal dat jong ka ta ka bale haba la ai be ya ki ya ka ta ju khubor ki sngoush ngan bat ki tip bat kane ka yarap ya ka brain jong ki ban develop bat kum ne ka ta jinglong jong ki kalong ka jinglong ka ba nang ta ka banta ka ba henyo khatim pharang ki ongom ni avoid fear based and a guilt based method what you snang lani what you penting than ki kon ji kham tam ya ka ta jing penting ka ba pen sngau pap ya ki nuksa lada phi ongi khon phi khun lada phimbam ja ngan sai lani ting ting phi ong ne namar jong phi ukpa jong phi ulama yanga lani namar jong phi ka kmi jo mega lama yanga lani filam ong dan ki ong ne lada phim yo max khambona school jo phi nganam e chui phi lani ka mi jong phi kan sama yanga bat kan so ong ba nga long ka ta ka kmi ka bomba ani sngo kum kini ki jingkren na ki kmi ya kini ki khot ka guilt tripping ni penrung ju bori khot jingi chakta jing sngo pop wat pendan kam than ya kani rukom ka ba phi pen sngo pop
bat tingi ki khun pi don ki ong kumni lada phimbam yang ni jingbam ngan bread no eka lada phi phel ngan wan shu haying ngan wan bamja shu haying ngan wat brew no shawai don ru ki mi ki pagi wang ta ho teng te kumba biria ka longkain henry lada phi pendon kam than eka haman lagi ta ki jingkren pi mat kumni ki khun ju phikin sngewbha ba ki kimi ki pa janga ki longkom tina mar ka jingle jonga mat kani kanang penhir ya kata ka self esteem ji khun ju phi mat kumni kanang pensnyu pun banyak ki ka benta ka bakhadu bat ka baton kame ka banga khot iki manage your expectation and don't make your child your project kani ka long ka benta ka baton kamha kamtam hakin gisi ka bang imenta kamtam kilong kumi ngayu iba ya kini don na pleng jong phi kilong kumi kiba lapas ka kadan ka bahek don ru kiba pendap ya ka graduation kiba la pendap ya ka master degree don ru kiba la pendap ya ka PhD kiba la yo kam lo jam ban kilik kamno ki e no ya kata ka kam ka jam jong ki resign ya kata ka kam jong ki tang na kamta bandon ba ki khon jong ki kiong ba ki khon junga idei ilawe junga ki resign na kata ka full time kam jogi bat ki trai full time par hayi kani ka jingle ka long ka ke ba pensnyu ba da ka ba le kumne imut ken ban bha ki khon ji ban ni pensnyu ya ki bat kham tam nak banta jongi khon jungi kala pensnyu lo pa yangi kan sa pensnyu kham tam ya ki khon ki jungi nuksangan ip la fi thung ya usuntiu suntiu kulap dene ya kinuk suntiu hakapor ba uta usuntiu ustamon pho piplet ya kita kisla jong ta suntiu piong uneshwa pipun phut jubor u ba un pho kloi ya tho inga hato uta usuntiu unsa im dene un he unsan unsa yap sandan kumta ko kilong milong pa ai lat yaki khunjpi bakin he bakin san halaka jong ka peace ka jongki kan mau yakani baki khon jong phi kim dei ki project jong phi kumta to kmie bha yakani ka punta to don yakata ka jigim shabar ka jigim jongki khon jong phi manta filatip yakata daw bale manta filayo ya kata ka jingli kumno manta pat tongin pe yakata ka jingli kumno lara filalong already ban bengkela ya kani ka idea na kani ki hikai janga shaka ek balong shisha ka jingkela kam long tang ha ka jingnang jungpi tang ha ka jing start jungpi henry ha ka bale ya kata ka ek ba phi philanang kumta nga khot ipi ale tuan join but ka way ka parenting workshop janga ha ka bangan ai hapo jong YouTube phi hoi ban ka ni ngala project man ai hapo jong ko zoom henry bon kilong kimilong pa kim tip kumno ban join ya kani ka zoom meeting kumta ngala prakhat ba ngan wanra ya kani ka juk ka jinghikai ka belum practical na kamta kumno bangin le man sneng bangan tu ya ki khon jingi khanang bangin la ban te ya ka long ying long sem ka basket ngan ai ya ka jinghikai hapo jong ka YouTube henry ban le ya kani ba phin make sure ba phila join na kamta jong ka jinghikai jonga sa klik ya ka way ka link hakaba phin lap ya ka way ka link na kamta ban register na kamta jong kata ka session ka jonga pihak ban fill up ya ka way ka form but hadin ba fill up ya ka form ngan invite ipi ba pin join ya ka way ka private WhatsApp group ka jonga ka banga khot smart parenting hakba kumno ngin te ya kata ka community hapeng jong kilong kmi longpa kumno bangin te bangin support iwe na kamta ka lawai ba ka pharnai jong ki khon ka jongi pi ka lawai ka khti jong ka lawai jong ki khon pi ka shong hakti jong pi ka lawai jong ki khon jong pi ka shong hakti jong pi kumta tongin shim ya ka step rengkat bat pi bat nga bat ki long kmi long pa ki beton saulong jongi ngin te ya kata ka lawai jong ki khon jongi namar nge tip ba ka lawai ka ba pharna jong ki khon jongi ka shong hakti jong pi ka jingbha jong ki imlang salang ka shong hak ki khon jongi ki ban sasan kumta ka dei ka kamram ka jongphi ka jonga na kamta ban penhe ban pensan ni khon jingi kat ba kum kata ka rukom ka ba ngila ban tei ba ye ki khon jingi khnang ba ki khon jingi ken long i khon ki badan sha ya kata ka jingmut ka ba ya ka lawai ka ba pharnai
kumta wanam kleban join ya kan ya kata ka session ke jonga seklik ya kata ka link sependap ya kata ka form but ngin sekan do ipi hapo jong kata ka session ke long session paton kambag hakabangan api ke jinghikai detail deeply ya ka ba ngalayo jinghikai lynba jong ki jingpulei jonga ha ka jing debat ke ni ke parenting ngin sekan do ipi hapo jong kata ka session but hakawi part ki video tada hada ko por bye bye. Stay safe.